Kajinglekai FIFA World Cup menta kajanmit kan long hapdeng ka England Persia ya ke Iran ha kapor nriusteng janmit. Kumjuru ka Senegal Persia ya ke Netherlands ha kapor khandai siteng menta kamit. Perlok menta nginyapet ya ki rangalekai jong kari England lane ki squad jong kari England. Ki goalkeeper u Jordan Pickford u Aaron Ramsdale u Nick Pope. Ki midfielder u Declan Rice u Mason Mount u Jordan Henderson u Jude Bellingham u Calvin Phillips u Conor Gallagher. Ki defender u Trent Alexander-Arnold u Kieran Trippier u John Stones u Harry Maguire u Ben White u Eric Dier u Luke Shaw u Kyle Walker u Conor Cody. Ki forward u Bukayo Saka u Harry Kane u Marcus Rashford u Jack Grealish u Raheem Sterling u James Maddison u Phil Foden bat u Callum Wilson. Kine kilong ki arphun ringot ki rangelekai jong kari England ki banyalekai hakane ka FIFA World Cup ar ar. Mentang nyepej ya ki rangelekai jong kari Iran lane ki squad jong kari Iran. Ki defender u Abdul Fall u Muhammad Hussein u Majid u Milad u Mortiza u Ramen u Rosberg u Sadek bat u Shoje. Ki forward u Karim u Mehdi u Saman bat u Sardar. Ki goalkeeper u Ali Reza u Amir u Zayat bat u Piyam. Ki midfielder u Ali Reza Jahanbash u Ezan u Mehdi Torabi u Zayat u Wahid Amari u Ahmed Nuralahi u Ali Goli Sadek u Ali Karimi. Kine kilong ki squad jong kari Iran lane ki player jong kari Iran ki banyalekai hakane ka FIFA World Cup ar hari Qatar. Mentang ini page sai ki player lane ki squad jong kari Senegal ki banyalekai hakane ka FIFA World Cup ar hari Qatar. Ki goalkeeper u Edward Mendy u Seniding u Alfred Gomez. Ki defender u Ismail Jacob u Khalido u Abdio u Yosef Sabali u Cheko u Formos u Pape Abu u Mustafa u Fatbalo. Ki midfielder u Idrissa u Nampales u Pape u Krippen u Padde u Pape bat u Mamadio. Ki forward u Eleman u Sadio Mane u Esmala u Famara u Bamba u Bolier bat u Nicholas Jackson. Kita kidai ki player jong kari Senegal lani ki squad jong kari Senegal. Mentang ini pej ya ki rangalekai jong kari Netherlands lani ki arpun ringot ki squad jong kari Netherlands ki banlekai hakane ka FIFA World Cup ar hari Qatar. Ki goalkeeper o Justin Bilo u Andres Nopet bat u Remco Pasveer. Ki defender u Virgil u Nathan u Dale u Jordan u Denzel u Stefan u Matthias u Tyrell u Jeremy Frimpong. Ki midfielder u Frankie u Steven u Dave u Tion u Cody u Martin u Kenneth bat u Xavi. Ki forward u Memphis u Steven u Vincent u Luke u Noah bat u Ward. Kine kilong ki arphon riungot ki rangalekai jong kari Netherlands ki banyalekai hakane ka World Cup ha Qatar. Perlok kine kilong ki tim ki banyalekai menta ka janmit. Lese kilong ki tim ki ba itanat bha banyalekai. Na ka group B ka England Persia ya ke Iran. Bat na group A ka Senegal Persia ya ke Netherlands. Pila ban komen ya ki tim ki ba pi support hapo ka comment box. Sengoba subscribe ya kane ka channel na benta ki wepat ki video bangin sapen mi kublai shibun.